Desngap ha nak benta kani gawi ke jingkop khwai dok ha ka ban sepelong ha po urmasi ujo ha John Smith kani ke jingkop khwai dok ha kan an sepelong ha ka shitrik benai ba wei arja apusan du kapor khandai siteng men step adu lai siteng John Smith bat kador jong ke tiket ha kani ke jingkop khwai dok ha kan dei tang 1000 tangka shiruyang wei khwai sngap ha ki parlok rawan nak benta ki prize ha kani ka fishing competition ani ke jingkop khwai dok ha kan long ka ba her bahamata kakanti bat pin lengo ru bat pin sakwa lek ru na kebenta kane ke jingkop khwai dok ha sngap ha na kebenta ki parlok rawan ki ba yo ya jingjop lane ki ba yo ra ya ka jingjop ha kane ka jingkop khwai dok ha uban kong un yo ra ya ka kais price lane ka song pisa ka pakot adu shi pholak tangka ba ar lailak balai shilak ba sau shilak ba san shilak ban riu shilak ba nyau shilak ba phra shilak khandai silang pat uba siporu undang yo silak tangka bakat uai sanpojar bakat ar pojar but donru ki consolation prize hakati ka fishing competition kata nadu nombar banungkong hadu uba sipo kata kumumut sipo teli ki consolation prize hakasong pisa 1000 tangka uai urawan tiki parlok rawan sangabhana kumta ka jingthe dokha ha kate ka pung hapo urmasi ujo ente dok ha khatsan kwintal ha ka arpsal trik menai bespo ar hajar arpsan ha ka porman step tila da don gino gino gi parlok rawan ki bakwa ban saki ya ka jingthe dok ha tila ban late ha ka te ka sngi ha ka porman step enchim jingtho ya baru ki jai dok ha alai no ya ka silver cup ni ka kha he khli Indonesia ban psa jingbam kat ba umpadei ke por khwai ban endi tiket bat bu jaka ha ka lai poitrik banai bespo ar jarap san ha ka por khat ar beje men singi tito kumto pilayo jingtip ha ka bedi ban ki parlok rawan ki besimbenta hapo pung lani ban khwai te nakamta ki paj ba ki baju sakhi lani ki baju simbenta ha ki jingile kai kum kala ki drop de sngap ba kani kande ki jingile kai ko ba hit ba bat ka snobang ba mentau snem bat kande ru ka jingile kai ko ba khadu ladang bakla tingin pe shua ya kapor ka ba penile kai ya kani kala ki draw kande ha kapor arshiteng janmir bat nakabenta ki price ha katika singi kabade nakabenta kala ki draw sngap ha nakabenta ka first prize lani kadan ka banukong bayo ya kadan ka banukong hakani ka lucky draw unyo da ka Starbucks lani ka pick up lani ka local taxi lani da ka pisa ka ba kod hadu pralak tangka local taxi kan di ka Shillong region mo yo jit hanya southly ki jingjit jungpi laban shim da ka Starbucks laban shim da ka pick up lani pila ban shim da ka local taxi ke badi ka Shillong region lani pila ru ban shim da ka kais price ke ba pralak tangka la da pimtre ya gini ki lightly baba la ajit shepi ban nakam ta bar un yo arlak tangka balai shilak basau san pojar ubasan arpojar ban ka dor jong ka tiket na ko benta kan ni ka lucky draw kan de lai spa ka wi ka tiket bat san spa arteli ki tiket